Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi peit. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Haduh saw ngut ki kyrtong ban ïakhun ïa ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, na ki saw tylli ki constituency kiba don hapoh ka nongbah Shillong. La pynmih da ka East Khasi Hills District Election Committee ka United Democratic Party, UDP, ïa kane la pyntip da u UI Secretary Bah Allantry Franklin Dkhar, u la pyntip lyngba ka kyrwoh khubor ba ka District Election Committee ka la pdiang ïa ka jingtyrwa ïa ka kyrteng jong ki saw ngut ki kyrtong ki ban ïakhun ïa ka election MDC na ki constituency kiba don ha ka nongbah Shillong. Ïa ka kyrteng jong ki saw ngut kynthup ïa u MDC ba mynta u Bah Mitchell Wankhar na Laban Mawprem, u Bah Augusta Jyrwa, hajan ïa u MDC barim u Bah James Basaiawmoit na Mawkhar Pynthorumkhrah bad u Bah Desmond KL Mawlong na Nongthymmai constituency. La pyntip ruh ba ka District Election Committee kan sa phah ïa kitei ki saw tylli ki kyrteng sha ka State Election Committee jong ka UDP.